ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Kasnong Rongmesek kabadan hakatem ribhoy kalalong kasnong kabapau bha hagini gisngi hagajingdon jong ki Jaka Jngohkai Phrut ki ba Ithiang hagajing rakhe ya ka World Tourism Day hagalasngi ublay jong ka arpo hunyotrik ubna nailor arajar arpuway ki bor penya jong kani kasnong kila penpauru baki angnot hado kata-kata baki ni ki Jaka Jngohkai Phrut ki badan hopo rusam jong kani kasnong kin longru ka plyangja jong kin nong song snong bat ki khon samla jong kasnong hi baro kawai hagani kasngi kasnong Rongmesek hapo kajingelam jong urangba snong uba abithios taro bat urangba snong barim uba albino timong lembat kinong song snong kila penlong ya kajing rakhe ya ka World Tourism Day ha Phrut dak lake kabadan ha kasnong Rongmesek ha kabale simbentalang nado ki longkpa ki longkme ki samla bat ki hep ki barit kumban supentip hangne bakasnong Rongmesek kala sedang ban penpau ye ki Jaka Jngohkai Phrut ki badan hagani kasnong nado usnam arajar khat ar kum ga Phrut dak lek ulo Mookyndur bat kum joru kakshaj bat daga jingerap na katna tourism jong ka sarkar Meghalaya kane kasnong kala yo pediang ru ye shibon ki lat jingerap ban kenteu ye ki Jaka Jngohkai Phrut ki badan hapo jong kane kasnong nado usnam khat khandai spa new po kanika UNO long kila form kajune nadu asnam khat kendai spa new po ban form ya kane ka World Tourism Day kumta terter nadu asnam khat kendai spa prapo ka UNO jong kanika UNWTO ma World Nation World United Nations World Tourism Organization kala form house nem khat khandai spa nyopo bat kumta terter nadu asnem khat khandai spa prapo kala sedang ban rakhe manlo usnem kadai one day event hendrai longga ya kajing mentoi kai jongka World Tourism Day mo ningkong essential for advance nakabenta kanika kumki cultural society but environment business arts human development here pide ban sutu ba culture what mentarungi pen I kanika traditional ki culture jungi baru ke citalup ke pertai ngidon la ke jong ki climate ngidon la ke jong ka Jaka loka environment ki bapir te kum bangi pen I menta ka culture jongi ka tourism takamot lok kadeka infrastructure kilat gelenti kilat ke bengi yo kam yo yam ya kita ki baro te menta singi kadeka ka team juga ala to angto tourism inclusive grown long kata kadika ka tim ka ba menta ka singi mo ala long ga bakan no sin chu nadu asrem since 1980 long kila celebrate big man la kapor haka khat kindai spa prapo nadu asrem khat kindai spa prapo hadu menta terter te ka ka jengmut jong kan ka World Tourism Day tak long lengba kane long ka environment naka way ka chaka way lengba ka infrastructure lengba ka tourism ngiton kata ka infrastructure ka bengiyo ma bar ki business kum kine ini don cibun lengba infrastructure ngi don ki business kum ni kum tai ma nang ta kajinya per kanika ngela banong environment haka society bar ki culture ki bapir lada umdon kanika tourism lada umdon kini ke tourism takman ngingim ya itu iwe kumno ka culture jungi ni ya im hangni ha po asla perthei lengba ka jingdon jong kanika
UNWTO United Nations World Tourism Organization bala form bala serang nengkong nadu kasnem kat kindai spa new po ndre ter kala sedang pan nadu kasnem kat kindai spa prapo kala penlombing manusnem te hang ni hapo chunong jungi de ka chunong barit ndai ka environment ngidon ka ni ka cultural ke ngidon la ka jong cultural ke pengila long kita ki brew la ni kita ki drive long ki identity ngidon la ki jong ki identity te leng ba ka ni ka tourism ngilaban pen itu halade ilaban pen itu la halade baro ka wi ka satla ka perthai ngidon la ka jong ki drive ngidon la ka jong ka cultural ngidon la ka jong ka society te ta ngam kwa ban grand slam nga dei ngan chu pen siau ye pi nga dei rang ba chnong barim atat nga dei founder nga dei unong seng jong ka ni ka society jong ka Rongmesek tourism promotion society kumta nga kerpat hoi namar ka di ka property jong ka chnong namar ka ka pangale ka di kam chakri hi te kat bala ngala mudur ngala wanra yakini ki baro kalong kum ki iwe ding so long baladon kiso ke pangila aban kek mala ke por mala ke si te kita ki baro tengah kermen urang ba srong batmai long unsa penne pensa mo ya kita ki baro ki bang ngala persiang te dei ban pendu andre to kai ka bangam kot bor kai ka bangala le dang don chi pun ki ba ngidang don kam ban le andre long kadang sa yu te tong ni atreilang ngaru an sayarap hi andre baro nga trai nak benta ke jing mentoi jong ka chnong ka thau ka jing tiu jong ka chnong ka thau te lingba ka ni tourism ngilayo pat ka infrastructure kilat kelenti kilat yo kam yom mayaki samla kumta du menta ladon kisos ngilayo kiso walada so we ar makanaru kiso ladon ngilayo ban kek man la ka singi ne kumta tunggu ya nong thau nong bu yang we pe we la palai yang ni nadu menimit ban hadu menta ngilala ban ya lum krui kumne lei ba ka jing ya rap jong i ngilala ban ya don lang ban ni we pe we bat kham tam di ki member snong kham tam ki sing long kmi bat nga ai khuble ru ya ki nakaliang jong ki media ki balawan basaki habai dei bat menta kasi world tourism de ini nakaliang jong ka snong Rongmesek ngila don kum kita ki founder te ngi pen pau ba ngi ru ngi sim ben talang kum menta ka sing world tourism de
Jaka